Bonsin ublay uai ya ka jingkur khu ha ka jing im chungi. Henry mangipat im jula ban sngau thu ya ka ta ka jingkur khu ya ka ta ki kamba ki ba ublay ula ai ha ka jing im chungi. Shisen ha ka be ka por don uway ubru uthet ya uway ukseu na ka be ka dukan. Ta ukseu ulong ukseu ubala la trei lupa. Te uta ubru u yalam mare step ya uta ukseu. Barkat ba ulang mare step kumta udon rengkat bat u ya ka be ka bol ha ka tiju. Bat ula kawang ya ta ka bol. Bakat ba ukawang ya taka bol uta ukseu ulet ban shim ulet tam ya taka bol but one pie but ayaka hakti jong uta utra jong ladap daga jing pala ya taka jing start dong ta ukseu jong kum ta ushim yang ya taka bol ukawang yang ya hakasen ka baat hakajokor kom hakata kasen ka baaru uta ukseu ulet ban tam ya taka bol but ulet ayaka hakti jong uta utra ladap daga jing kemen ladap daga jing pala ya taka jing start dong ta ukseu jong hakape pat kasin la tes ya ta ukseu jong ushim ya taka bol but ukawang ya hakawe ka pung ukwa ban tes hadukat nu ka jingla jong ne ukseu hadukat nu ka jing shlur jong ne ukseu henry ke eka ba pala uyo ibo ta ukseu uyaj halor jong ta ko ula dap daga jing pala ya kata jingla jong ta ukseu jong kum ta ushim biang ya kata bol ukawang biang sachisin hapo jong ta pung ta ukseu hakasen ka ba aru kum johi ulet mare ushim ya kata bol utam ya kata bol napo jong ta ko bar ai hakti jong ta try la dap daga jing pala la dap daga jing keman ya kata jingla jong ta ukseu jong ula kawang biang sen ka balai hakasen ka bala ru kum johi hadin nang ta ulet pai sheying jong hakabe pat ka step ukhot ya uta upara marjan jong ta jing thmuan pen i kata jingla jong ta ukseu jong uta upara marjan jong ruong re mitam kseu thamai mo uklem kan ta ya kata jing khot jong ta utrai jong ta ukseu bat ulet bot ya uta utrai jong ta ukseu ban mara step te uta utrai jong ta ukseu ushim ya kata bol ukawang ya kata bol ta jing thmu ban pen i ya uta upara marjan jong ya kata jingla jong ta ukseu jong uta ukseu jong ru ha jukur kom ule shim ya tam ya kata bol bat wan ai biang ka hakti jong ta utrai jong ukawang biang sen ka baar berkata por upet ya kata reaction jong ta uperlo jong udan ban ong ayu ya kan ke jingla ya kan ke jing start jong ne ukso jong henry une upara marjan pat uklem le rum ujlong normal uju beteng ya kata jing mare step jong dia kata por uta utrai jong ta ukso ukwa pen i ya kata talent ya kata jingla jong ta ukso jong ushim ya kata bol bat la kawang ya ka hapo jong kata pung bat uta ukso ha ka jukur kom ule shim ya kata bol bat ulit ay ka hakti jong ta utrai jong mat hakata ka poru uta utrai jong uta ukseu ukmit nanti u expect ba uta u paraman jong unyaro yo ta ukseu jong unyo i ya kata ka jingla ka ba khampla jong uta ukseu jong henry uni u paraman jong shem lo ong rum u kawang biang uta utrai jong ta ukseu ulla kawang biang hasen ka ba ar hakasen ka ba aru kum johi pat upej artat sho uta para marjan jong udan ban ong ayu ya kan ka jingla jong ne ukso jonga henry uni upara marjan shem la ong rum bat hakasen ka balai shem ban ban se u haban kli ya uta para marjan jong ong hatum memyo i ya kan ka jingla jong ne ukso jonga uni upara marjan pat uong te uta utra jong ta ukso ban se shu ukli uta para marjan jong meyo i ayu hang ne berkata por bat ukawang artat ya kata bol kata pung uta upara marjan uong ngamyo i rum ong memyo i bok sel junga ya ko uta upara marjan uong ngayo i ba uni uksel jume nang banjengi kata kalong ke ke jinge pher hapdeng ke jimut jongi ba ke jimut ke jing perkhat jong ublei abon sin ke jia ha ke jim jingi ublei u ayengi ya kata ke jing phala ya kita ki iki bajia ha ka jim jongi ki miracles ki bajia ha ka jim jongi henry mangipat ngim jula ban sngo tho ya kita ki miracles ki ba ublei u tre kam nani ka ba ublei u ai ha ka jim jongi namar kim long kat bakum ka jing kwa jongi kat bakum ka jing mut jongi ngana i tho biang phi sa ka we ka jing do kana yusen don ka we ka no hikai geography ka hikai ki kita ki na school bat ha ka por ka kali jing kali ya kita ki na school jong ka ong name the seven wonders of the earth yotho inga yekte ki hinyo tuli ki ki ba phla ki batan ha kani ka prathai mar kata ka por ka pha yakite ki khna school jaga bakin rakti bat bakin ong lene bakin yatho yakita ki hinyo tuli ki wonders lene ki jing phla jong ne ka prathai dan ki khna ki rakti ki ong ka Taj Mahal dan ki khna ki rakti ki ong the Great Wall of China dan ki khna ki rakti ki ba ong a Statue of Liberty bat kum ta ter
Ten ne plan jong kita ki khna don uwe u khna uba shong khop ha ta por u tho ya ka ta jing tho ha ka we ko copy kata ka nong hikai ka phla ya ka ta jing ngap jar jong u taw khna ulong khna aba bon kten ba po jong class ulong uba start ba tang ba ha ka ta ka por ka ba ka ta nong hikai ka kli ya kita ki 7 wonders of the earth us ngap jar bar ka ta ka nong hikai kam ban se ka hap an kli na taw khna ba me tho ayu hang tu u taw khna ong madam nga tho ya kita ki hinyo teli ki jing phala ki batan hagan ki porthai bak ta kan kai ko ong to puli ki e kita ki hinyo teli ki jing phala ki ba dan hagan ki porthai u taw khna u yeng bat uli ka ta ka jing tho ka ba ula tho ong ka jing phala ka banong kong ka ba blei u ai ngi ka long ka khamat bangin yo i. The first wonder that God has given us is the eye that we can see. The second wonder is the ears we can hear. The third wonder is the nose we can smell. The next wonder that God has given us is the tongue to taste. But hakata por baro kita ki classmate jong u bar kumjo ro kata kanoi kai kelas ngap jar ya kata ka jing jubab jong utau khana namar bon sin ka jia ha ka jing em jongi kita ki miracles ki don ha ka jing em jongi ki don ha ki ek betan sau dong jongi ki bau blei u ai ha ka jing em jongi henry mangipat ngim jula ban ngau tho ya kita ki miracles ki bau blei u ai ha ka jing em jongi ngim la ban ngau tho ya kita ki kam ki ba phalla ya kita ki ek ba phalla ki bau blei u ai ha ka jing em jongi namar kita ki miracles ki bau blei u ai ha ka jing em jongi kim long kat bakum ke ek bangi expect lene ke ba ek bangi khimi lenti bakin long ha ka jing em jongi ngani thoi biang phi sakawe ka jingi tho khana la ong ba chisena ka ve por don uwe u khana samla u appear ya kata ka exam jong u ka de ka final year jong ka BA jong ka graduation jong but hashwa ba un yo result u ong yo pa jong pa ayu fin I give lani fin I present yanga endang la pass ya ka ne graduation u pa jong u long barus pa ba udan da ki spa tadi ki kali ka yeng jogi kolong kum ka yeng em ka ba he ba ti u khmin ti ba pa jong u un ai u ya ka present ne ka give ka ba kham he ka ba kat kum ka jing khmin ti jong u ba du pa jong u hat ka por u ong ya to khon jong khon ngan ai sum hai mi ya ka bible u to khna wa dab da ka jing dom ba u to khna u ong yo pa jong pa phim la ban sngo tho ya ka jing kwa jongi ki samla ni im ha ka ne ka parthe ka juk ka ba thamai kat kini ki spa ki hajar ki lak ki crore fidon kat kini ki kali fidon kini ki ying ka ba he ngidon fin ai so bhai nga da ka bible ka batang kat no spa ha tengka empa nga kwa ya ka ferrari uni khuna la pano ku pa jung ya ka kali ka baram dor ba ya ka ferrari barkum ta mi no na ka kamera hakata ka ski baki yo result jong ka graduation jong ki la pass ya ka graduation barkum ta ulai ha ku pa jung da ka jing min anti ba ku pa jung un ayu ya ka give la ni ya ka present kat bakum ka jing min anti jung u ta ku pa u shim ya ka bible ka ba ulat hit barula ai hakti jung ta ku na ba yu ya ka bible ka ba ku pa jung ulat hit u shim ya ka bible u pet ya ka kumni u yo ya u chin ba phla ba ha ka bible henry u ta khon pat hun ya ka jing ai sum pa jung u shim ya ka bible pat u bread no ya ka but hadin nang ta u shim ya ka we ka pla ka beton ki kot ki sla jung ka ba pas graduate but u mi no nang ta da ka jing dom but ula pendekut no shisen don ya ka jing de jung u bar ka jing de but u pa bar ki bahaya nga sam jung bar kum ta u mi no na ka shnom jung ki u klewan pa shu ula letre sha ka we pat ka jaga sha ka we pat ka ri tela chia kum ba shisnem ai uta ukhon layo kam le jam ula im ka jing im ka thamai ha ka shnong ka thamai te lo kwa ban le pet kum nu pa ju long kum nu ka kmi jong u ka long kum ta ule phai shnong ju ban le pet yo pa bat ya ka kmi ju henry kat ba udang one approach ya ka ying ju yo i ya ki bru ka ba yalum ha ka ying ju udap ta jing pala jayu bale ki bru ki yalum hangte ha ying jong ni wot umare bat hang ta yo i ya ka kmi ju ka shong hang ta marwai kayam sau si hat ka por ulit ha kami ju bar kuli jia ayu mai shei pa junga kata ka kami ju kala jubab ya to khon plus lemon one lai sgi man shwa ukpa jo phi ula klat nasla jong ni prthei la prashang ban contact ephi la prashang ban wat ephi henry im lap henry menta ka sgi la one lay on tap e pa jong phi ikpa jong phi im dan shu ani prthei utaw khon ha baw yo skau ya kata ka khobor udap da ka jing skau si kathang ka ba shel ba
ka kemi jung ong na do ko ski ka ba phi mi na kan ka ying pila pendekut ya kata ka jing de jong phi ba ukupa jong phi ka jing de jong phi bat ngi ukupa jong phi bam shu di shu la sha shu ya kata ka jing pendekut jong phi ya kata ka jing de jong phi bat u kum ta ulas tang ban di ulas tang ban pen mong ya ka met jong ba de na kata ta ukupa jong phi la khlat na sla jong ni bertai ta khon udap la jing sau si ka thang ka chur khe ba u wat ya ka dur jong pa jong ban pet khaddu ya kata ka dur jong pa jong Henry lap khadu ula rung chaka we ka kamera ka wadi ka living room ka jaga ka baki ju pulikot hakata ka jaga ka ba ula kendu khadu ya ku paju namar hakata kamera kila bu ya ka we ka dur ka ba he bha jong ku paju ula rung hapo jong ka kamera pan pet ya kata ka dur jong ku paju habau yu i ya kata ka dur jong paju ka dur ka barki uyam sau si ka thang kata ka por ukan mau ya kata ka jingkren ka ba khadu jong u madu ku paju berkat bau orang yam sengau si kata por uyoi ya kata ka ju ka Bible ka ba ukupa jong ula ai sengau bhayo ushim ya kata ka Bible ukudup ikak ni papa sengau bhaban ma benga ladangam pet na ka ying ladangam pendukut ya ka jingede jong ambat phi tharai ka ka singi kampat jia ka jingem jingi bat kata ka por daga jing sengau si kathang uplit ya kata ka Bible suki pasuki bat enda ula plit ya kata ka Bible uloi haga sla ka banang kong do jong kata ka Bible ka dan ka we ka receipt haba upit ya kata ka receipt ka de ka receipt ka ba ukupa jung uthit ya ka we ka Ferrari bat kata ka receipt ka long ka receipt ka ba ukupa jung ula siu dep ya ka pisah nak banta ukhon jung khon haba yo ya kata ka receipt ba ukupa jung ula thit ya kata kali ta ka jung unang yam shu shu kani ka ju ka jia ha ka jing jing bunsen ublei u ai yangi ya kata ka jingkur khu u ai hangi ya kata ka miracles baken jia ha ka jing jing Henry Bunsin nimla ban sngot ho ya kita ke miracles ke ba ublei u ai ha ga jing jingi namar Bunsin ni milanti ba kita ke miracles ba kita ke jing ba kita ke kamba kin jakat ba kum ke jing perkhat jingi Henry ublei ju ai ya ki a kat ba kum ke jing kwa jingi kat ba kum ke jing perkhat jingi Henry ublei u ai ya kita ke jing kwa jongi Bunsin kat ba kum ke jing kwa kat ba kum ke jing mu jungu naga ta kata tunang ban aingu ya ublei hakinu kinu ki benta ki ba ublei ula ai ka jingker khu ha ka jingem jingi namar ngintip bonsen kita ki ki ba ublei ula ai ha ka jingem jingi kelong ke jingker khu na ka benta jingi dan ketien ka ba ongkum ne ba ka jingju ba ka ba khrau tam ka ba ublei u ai ha ka jingem jongi kum kibriu kalong lengba ka jingbam jubab ya kata ka jingduai ka bangi duai Bunsin habangi duai syo blay yung blay tu ayang ya kane tu ayang ya kata tu ayang ya kate bat kum ta ter Henry ublay ju ay ya kata ka ka bangi pan directly kum bangi pan Henry ublay u ay ya kata ka jingkur khu ha ka jingim jangi kat ba kum ka jing plan jung Henry halandet jong ko tu ka ka ba ublay ula ay ha ka jingim jangi kadon kata ka jing pan jangi kumba u ay ngopha ya tu khon ya kata ka Bible Henry uta khun shemla ngotho ya kata ka jingkur khu lene ya kata ka jing ai ngopha wa khpa ju ula ai ha u khmi nanti ba khpa ju na yo directly shim khon ka ne ka Ferrari jome Henry tip ba khpa ju u ai u ya kata ka Bible pat hapo jong kata ka Bible ka dong ka receipt jong kata ka kali ka ba ula thet nak benta jong kumjuru ha ka jigem jongi tu nang ban aingu ya uble hakinu kinu ki benta ha ka jigem jongi nama ka jingjubab jong ka jingdua jongi bonsen uble u ai bonsen uble u ai ya kata ka jingjubab jong kata ka jingdua jongi Henry mangipat ngimjula ban imat lene ngimjula ban yo i ya kata ka jingkur khu ka ba uble ul ai ha ka jigem jongi kumta nang ban aingu ya uble yaki ki ba uble ul ai ha ka jigem jongi naga taka daw bonsen ngaju ong bha ya kini kintin em ya kata jingim le ya kata gam ba phinlong kan nuksa ka babha nak panta jongwe ngin sai kan do pi ha ka pat ki video tat hadu ko taka por bye bye stay safe